kon kim khen wat nak kejar kejar ki penya ada bun rukom kisang ki tin jali jo kum sri bakalan ngam kin kam mama kin kam ken ki be ka im kayap ki kre ki tin parari ki kam pat kim ya dei tandar ki kam to ya ki ja pen wat cha kin kwa ban ya ken du ya ki hap dem hap red ya ik se wat teng kong hati ri ki re ki sia ki imat lagi kai ba tendong skor ki pen sha you know bakan rat ki semua hakim kelan teruk ken jria tang piang tang bila de shimet bat ha ka yin kasam ki we ki snir I can perdet don karang garam tang poi kapor ya ki suki kum no happy along ngamut ban wan sa yin jong ki saya rap lam ki ong mantre ki we ki kam kim nang isen e ki papri kim la sa ya ka shit ka shang kim nang kejar ka ki tanda ki kam to ya ki ja pen becha ki kwa ban ya kan ya ki hab dem hab pen ya ki so hat kong pa ki ri ki ne sem sia ya ki ma la ni kai ha tem dong skor ki pen sha ki no ba kan rak ki smo ba ki ko lan ken ja tam pi ya la de shin da ha yin sem ki we ki snir ki na ki pen ki don kalan ker tam poi ka por ya ki su ki kum no happy along ngambut ban wan sa yin jong pi saya rap dan ki ong mentre ki we ki kam kim nang isen e ki pa pri kim la sha ya ka shit ka shang ki smaka kejar ka ki Sasem kintre la yok pension ki we ha ban dapti nang ta sa ka jing trang ki don ban he sa si sini ya bing ba pro wat sep eti nang kam wat perkat pat ti ya pi karin kan nam he why should want some more way